Kublai pi baro shagatup Khubor jungi the Don Bosco Media Network. Kimat bakong san minta kasngi kilong. Basha tombor kinong tre jonggasin Xavier College umot mi kipat ba hakapis rally. Da umot durte ka KSU ban pinsana mi ulur syai hinyauta. Ajing kai ka tour guide committee halor ka jingkho jing subaya kami maria bat khatra lak the scheme uba penyat hatin ring kentu bandon jingatri lang bat kibor penyat chnong bat ka council. Timintangin pa siya Khubor bakam banya. Kum shibenta ban kershan min sim ye ki padar Jesuit bat ban penrem ye ki runar ki bedon kti ban shop pen min saw hadu banda do no kawi ka min sim briu kinong sen charge nong na diwa area jarain bat jakrem harengkat ka jinge don lang ringkat ru ki ringdo ki riuniam unong mi kmat kathang ba renik tin dingdo tongkhar UMDC ka mau kerwat ba karnes so syang bat shibun ki riu rang ba na keleng kilami lang ban khot penlong da ka jingyat pai ba hakani ka singsat jan. Kuman chipin kan mau kila don prangut kinong bela ki bawan bansa ban pentre ketika college hau umot bar ketika jingsha tombor uwei na ki ula klat no ban nyongut ki wei pat kila mensaw na kaliang Father Paul principal jangka college haba kren ketika jingelang ula penpau ye kejing sngusi ke bakrau bakum kita kejing ja ki wan banja la yo ru ye kejing kren ni kinong ilam jangka friend of Jesuit hapo kejing ilam jong ba Moses Khanbithai bat ru no MLA bat MDC ka mau kerwat constituency yen bagkabahedo kalong arspa yen dengan semua benong ban hapdeng jong kejing jong kipat ba sete na makira tau wai mo tuo diem hapdeng jong ki cloud ya kedo si pon kejing ban habaja kung kini ki segini ki dong bagi than ki jongi kipat ba segi jongi sete bisa berngam na kawai kapor siya kaway pagkapor. Ba't nakata ka daw? Parolo. Ba't parado prasnam? Manamasta ngawan ka ng nalo na silchar. Banwan raya ta ka Khubor. Bangat kwa. Baga jad ban riyo dungi. Kalong kajad ban riyo. Kabasyay. Kajad ban riyo. Kabat angnod ya kajing kaman. Kaba angnod ya kajing syay. Kajat beriu jungi, lapan yang nongreng, da artli kita ke filosofi, dan artli karo konsen perkat ke jungi, kata kalong, bangilong kajat beriu, kabat beriu teblay, bangilong ru kajat beriu, kabat kamay ya kahok. Let us work together with trust, with respect, and with love and understanding. Tungin ya trelang. Da kajing syania iway kajingnya kajingnya sungultu baru da kata kamensim bagi kwa banwan raya karoi kepar. I pray that God may bless us all. Adwai We have always endeavored to employ local people because we would also like our buildings to benefit the local community. Ijukwa barabor ban ay kajing tre jungi saki kontraktor lajong kinong tre lajong ba namar bangi kwaru bakat bangi ng pentre ya kanu kakam kajing mentoy kan let lang saki. Hinne kasngi kasinjuk kinong senchar kabri nyutrem kila pelong kajingi kenduk lang haying dorbar hall mission compound banya theria thai halor ki phang ki baya day bat karu company chnong banyo ru ya kajing ithu na ka sarkar pedeng kumya ka panchayati raj karu company chnong babut de kinong India shakithan grithor Habakren chikilat pathai Khubor u General Secretary kasinjuk kinong senchar chnong kabri u nyutrep ba RL bla ulai thu ban nakaliang kasinjuk kila shimya karai hinne ka khat nyauterik urumphang arjar arpui bahagajing lang kabalong haying dorbar hall mission compound Shillong bannet ya kendu ya ka sarkar jilla bahapo ka santerik ban ya kren ban yo ikajing ithu ne kajing penkup bor ik dorbar shnong kasinjuk kinong senchar shnong kabri u nyautrep ka kwa ba ka sarkar jilla kan penkup bor ik dorbar shnong khnang ban yo ikajing ithu ru na ka central government kumba ithu ya ka panchayati raj that we the 27th of February 2021 the Sinjuk Sharchnong Gabri Neutrap SNSBH had held a general meeting which was participated by many Rangbashnong from other districts as well, that is from Jaintia Hills district,
Riboy district and West Khasi districts as well. The most important aspect and the agenda of this meeting that was held today was the outcome of the executive committee of the Sinjuk Shillong trip, which was held on the 8th of February 2021, in which we have taken a decision through the executive committee that it is high time for the SNSBH to go and meet the cabinet of the present government so that we will make our appeal before the government that it is high time that the government of the day should give us due recognition, empowerment, and legal status. Based on this meeting of the outcome on the 8th of February, it was recommended and a unanimous decision was taken by the entire EC that this agenda should be brought to the notice of the General Rangbashnong within the state of Meghalaya, comprising of Khasi and Jaintia Hills. So today we had a general meeting and representatives from different Dorbashnongs and Rangbashnongs in this community hall at Mission Compound today at 1:30 p.m. And the decision that has been taken on this meeting today and is that they have empowered the executive committee of the SNSBH to go and meet the cabinet within this coming week before the 5th of this coming month, the month of March 2021, to present our appeal before the cabinet that this is the decision and this is the aspiration of all the Rangbashnongs and the Dorbashnong within the Bri of Trap, that it is high time for the government of the day to give us due recognition, empowerment, and legal status. Hindi kasngi ka arpunyaw terik urempang arajar arpuwe ka kenhon mau plang tour guide committee kalami syakmat pan ai jingi kai ki pa halor ka jing don kam ba ka jing khoi jing subaya ka mei mariang ba de ka shnong ka thau kani ka kenhon kala penlong ya kani ka program hamadan mau ngut breu bat kala long ru kum shibenta ban pen kiwi ka kam jngok kai prathai syakani ka thain mau ngut breu bat kalinti David Scott kalong ru ka basngau tenat ba kani ka thain ka don ru iki khana lingkot ha ka be day bat umau ngut breu bat kalinti David Scott bat kani ka jaka kala kring ru ya bun ba kinong jngok kai prathai ai jingmut lani ban pensngau padeng jungi ling ba jong ni kapor kalong ba kala don kam yangi kum ki nong kinong penya snong kadon kam yangi kum ki volunteer snong kum ki samla kenthai bat senrang kilong kme kilong pa ya ka bangin sedang no ya kani ka jing pensngau thu ha ki snong ki thau ki jongi ya ka ba ngin lum ha snong ha thau ngin khot e ki jing yalang ya ka ba ngin pensngau thu e ki nong ya ki paranong sok snong baka kapor ka la don kam palat yangi ya ka ba ngin don ka jing sngo thu kumno ban sumare ka mai mariang namar ka don ka kentin ka baki ong ra phi sumare ka mariang ru kan sa sumare phi kata ka ka jing sisa phi dan ki snong ki ba mo ki ba ka umsau ka wan kha ka jing slai ka don kha ka jing twa jong ki lum ki wa ka long kha kita ki jaka balai ka jing kili henrei pindawa ya ki jing sisa ka long namar ba kita ki ba shong snong lane kita ki ba em ha kata ka jaka kimdon ya kata ka jing kitli lane kimdon ya kata ka jing sngo thu bakalong ka badan kam hadu kata kata ya ki bakin sumar ya katu ka saudong ka saukun ka jongki ya ka mariang ka baki ki em bakatu ka mariang rukan sumar ki kini kiwa amta ki dangdon mo ngi baki ngi penon kami kini kiwa nak bentaban san ya ki jan kinep ki jongi ngi penon kami kani ka wa nak bentaw bangin bam ngindi ngi penon kami kani ka wa nak benta ki lingkha kirisa ki jongi ban ai mo ban penpoi si ki lingkha kirisa ki jongi ndai tang ini ki jaka ngamut ban keren hab ki snong ki thau ki jongi ru kata ka de ko kopim ki jongi delada kani ka wa kam dan shu lani kita ki ba kim dan shu ki snong ki jongi kumno pi prakhat kumno pat ngin em chakman sing
jong gani ka mau flam tur kai committee galong bagin yo ban ai ke jing sekri ke ba paka naga benta ki tu ki wan ban rung sege jaka ba itnat ba i jongi ke ki khot ki tourist spot haga ba kin yo ban grand ki tien ki ba jai jai kin yo ban ya thu ye ki jing phla ba ki jing start ki ban la jong ga jai ban riu khasi khara ka ri ga ba i ju blei ka ba blei lo ai ngi ki jaka ki ba itnat bar ga don kam pat se ki brio ba kinong shong shnong ba kin ai ke ti ke jat ke ti ga mon ke ti ga diang ban ai ki jing thu khana nang bansa pateng bansa pertu pateng pakit baru bakin sengautanat kemen sim kajing don kam jong brio nolor ka spa udon kam ya kajing kemen jong kemen sim abagi turis kiwan sini kiwan ra abat ka spa ka pho kiwan ra ba kajing don jing em jong ki bad ladangi ngin jen dalanang ban ya thu khana ya ki namar ngahi nga semu thu namang ade ukai ngala Kadeshi snem menchwa ba uway na kidikot jangga KSU usamla lurshai hinyauta uladu la kajing em na kajing sha thombor kinsan hadin balawai kajing elang yalap persha CAB kabalong ha ishamati kashnong kabadon kaput patkari Bangladesh kate kajing ja basngausi kalawan banjai usamla lurshai kalaja ha ka arpu pratarik rempang jong snem baladep nakaliang ka KSU kum kadak pensa namyu kalatay bat penyeng da umot dur ha ishamati kabakinong yalam ke KSU net ban play la shai kasngi hakani kasngi ka KSU ringkat ka kenhun ki kali kamai na soara kumjo ru ka FKJGP soara na lor ki we ki kenhun kin let ru ban play saya ka jaka shong thaj balate pensa nam ha ka kerteng jong u hasder karya ka badon ha klish nong soara Ubak penyat Sings Aim MDC ke Sorangkam Constituency ubaderu chairman ka Khasi Hills Autonomous District KHADC ulapli ke office trekam ke dorbar shnong shnat right tinring hene kesngi arpunyo tarik urempang arjar arpuwe hakani kesngi ubak penyat na lor ke office trekam jong ke dorbar shnong shnat right tinring ke baula penyo mangtingkash paulak na ke excluded area central scheme arjar khat kendai arjar arpo ulalet ban play ke yeng dorbar dong hadong melim wa tinring bat dong nong pedeng kini ki artli ki ying dor bar dong ba penyai ula penyo leng ba ke excluded area central scheme arjar khat pra arhajar khat kendai hakamang tingka ka bamar arlak shu ba penyai ulai thu bala dep mang tingka ru ik ying dor bar dong jong ka dong nong kentot bat kumju ek office kam jong ka senglong commissioner right tin ring mar arlak tingka Kiwe ki balaya Shillong hakani gasngi kilong usim khna kahima khairim habapan Sings Aim hagajinga don lang usodar ka dor bashnong shnat right tinring kirang ba dong kongpi kharmuti president senglong commissioner right tinring lembat kiwe pat ngisngo ba kanai ke eng ka ba nakaling chon disi bala ai la no senyang se ngisngo ba kidai ba kentu se pisi akun kipet ba ro ba pinya sumar sukhare ka ba umdai ban yale pencot penpra lana ba penyada da kano re sumar ya ka bakan long kum kayeng lacong bakan long kayeng semasai lana kayeng cot yang pe dai ai bakan long kum kayeng lacong banging song bangin yo ban ya pendon kamlang nakaling chung yi kum ka dor bardong kilong keme ki kon samla bat kum cu nakaling chung ka snong ro lara don kam long kanong kabayat bai jai mti to ni ka pon khap ini ribon kum kadak kacifle kenika yeng office rekam jong kadong hang ni pot nong pedang shnong tenring ya kaba laai na ka scheme district council leng ba kata ka excluded area central scheme archa khatra khandai kabalong arlak Bat da kitu ki khubor ngilapoi syakabukut tat haduk bangine syembyang kublai shibon